Pat ba nong nong jong gadis yang bat kish nong pemarjan. Lapan pawe jing susi ke bakra holor jing sni palat ko surok kathan jong ki. Na kalyang kiri ran ba kathan lapan pawe ka jing susi nabar ka surok kathan jong ki. Kalong shaba palat pu hadu ba kalit kawan kala persertok hadu kata-kata iki. Na nong stoin saramrai ba ni la yo sungo bun sin kita ki jing ot bat kumjuro ku bang ni la ya mat ya kan ki jing jungi hakalik kawan hakakit ka ba bat kham tam hakapang ka sistem abang ni lek en be serum seneng la ni ban wat rawai la ni ban lek siki kam ki jam segi jing trei kita hakan jaka bang ni wat bang ni lek ka por ka biang rei ka don ka por ba na banta ka jisneu ku surok ka sniu sekali ka jot sekali halanti sakut haka lek kawan na kata kadau apa be kam di jam lapsu entah apa be ki man lek wat dawai de sien ro teng teng su sakut siteng lenti nanta ke jimpang sti bapang bestam por bukit ro don teng teng ki ba hapan mat e ba jaka jisniu surok la ban jot kali la ban duk kali na kapta ka de jisniu surok mar ta nolor ki di jing ot ki babun ki bangi osngau ni ki pat ba te ngiro kum ka snong hibrok we ngila snok tilang bat kane ka seng ban penpau ke jing skokya ke jongi halor kane ke jing jong ki pat ba jongi ka ba alik kawan mar kata ha kane ke por ngasu ban bo ke jing kerpat naka sorkar lani naki nong mi khamat jongi kumba ngila le sitom na kapta ban jiet eki bakin long kita ki ban snolem ya ka jing jing jenjar jing kia jing shan jongi kum ki pai ba nong sisno yo kene ka dong ba ne ka thain te ngi da karpat jor ki la da long ka bala ka e ka ba ngi su sha ya kane ka jing jongi la da ka long ka bala bakin snop ha ban yarap lem lek nong stoin ban lek sosial ro kan bang por da ki kenta hajing sang ni ban poi tan da ki minit kan support da ki kenta tang na ka daw jong kane surok kane ka jing sne jong surok la ta hadu kata kata ini pai ba bat di pentui ki bor sarkar lada dei ki nong mi kmat MLA lada dei nong mi kmat kum MDC lada dei nong mi lada dei ki he sarkar bas pe yak tanat sarkar ki dei ban chim khia namar ngi hang ne ngi don pai ba kini ki pai ba ngi don tang khaniat na kane ka yon re ki bon ki bayas nok ti ban ngi ba ki dawa ba kane surok dei ban chna no ba dei ban pelong kam no ba ka jing sai ka dei ban poi hangi ki ba khanang bangin num sa ha ka umdum ba kane surok balai ka sulong kumne bat balai ka chusneu kumne bat lano kin repair bat da ka ka benta ban hab repair bat kumbang yo bana ba kan sadon kata ka skim ban chna nang ne na nong stoin charam rai sakar chai saikang surop he ya kan ro ngidawa ba at least sarkar kri percaya ba ndrei bangin chuyo sngo lano ro kham chna kala pen pisa palat ti halor kata ka nong rem ngidawa ngi kertu kum kaseng bat nang ne kumbang ila keren menta nang ne skmat ngin sa bodien ngin sa keren bat ai ka sang kan ai jing shai hidawa ba ai ka sarkar kan ai jing shai khamtam ha ki sordar sinong jo kini ki dong sene